ki nong shang snong ka snong nong trai lem bat ki dekhat ka ki su nong trai unit henin gisngi ka khat atrek nailar kila pelong ya ka jing khi ban persya ya ka jing bom sim khia ka la fach company ka bom sim la thong kam ya ki samla ka snong nong trai ki bala tebet ha ka jing pulie ban trai ha ka te company la pelong ya ka jing khi jan polo towers ka badai ka jakatri kam jong ka la fach company bat dawa bade ban thap kam ya ki samla pulie na ka te snong hadien ka te ki bor penyat ka la fach ki la khat ya baro ki nong snong bat ki de khat ka ki su ban don da ka jing kran ha majestic hotel bat kumbala pen pau di dekat hadien ke jingelang laong banakaliang ki bor penyat kalafach ki lapan ban bu biang da ka weipat ke jing kendu ha ka sngit hot dieng banwan na kitai ki kan huan yakhi usamla truly well lingdo general secretary ka KSU nong trayunen ha bakran sigila pathai ku bor ulaong ba nakaliang ka seng ke yeng ha ka nong rem ban kintiu ki samla ka than ulaong ru ba kalafach kamshim la nyoburom wat ya ka jingakun hapdeng jongka ba ka do basnong nong tray kata ban thep kam ning kong i samla ki bala biang kerdan pulie ha ketika company henrai penban kala syukor da ka syukam ba kala dep thep kam hadu palat san spa tam ki nong sang snong ka nong trai ka balong ka bom la setia ban priang hadien ka jingwa jingtep na kaliang jo ka snong kala fa chudu menta kalong kumni toh lesi kidan gibriu rapong ti biyo kam andai ka nong trai kam de snong berentang papungut kadai ka badan daki hajar gibriu nang taru kalafat ka ong bagi akam mereka ai ki kam ki barit ki kam ki ba om habangi compare ki post ki bahe kabut kalafat kam tu ai nyidon ki kena samla puli ki baladan ki kerdan MBA finance human resource marketing engineer iladan pun ki bala bantri ki kam ki bahe mereka balingo kolong kalafat balai kamla manai kam kita te nang taru hakajaka ban ai kam ya ki trashnong ki badai ki parado parasnam jongi jogri khasi ki kam penban ni ki dekhar ki bana sabar habangi don kini hang ni baro ki don ki la bantri ki kam ki baki dekhar anti ki tri don ki kam bun ki kam ki la bantri dir fats kam tre ka ai penban ki dan kaliang jongi halor katakan nongrim kai bengi persajur ya kadai ka jumpom sunyu jong kala fats ban ai kam ya ki trashnong ki bala bantri kam nim sim dawai ki kam ki bangim la bantri ya ki bangim don ki qualification ri dawai ki kam kiba gila bantri henry kala fa cha taru kam pedang kadai kata kan jawab penlong ini ya ka ban sim ya kan dikasin jaman ka agreement gadon kata bekong ka first preference policy kamun ba an prefer shwahi ya u trashnong trai muluk ha ka por ba ki thap kam thap jam kata ka agreement ka penkup ha kala fa cha jingkit kli ba andala light post gino ki kam kidai banda pentip hapo kadar basnong krang ban yu advertise hapo snong ita ki post nri hadu mata kala fach kala suthap hi ki kam kala suthap hi kam da pentip kadar basnong balong ka jipen khain ya ka ai ka bladon hapo agreement de ka taru ka dei ka nongrim ka bengieng bengiwat ban yakran hang ni kala fach kalong kumni ka kam hapo ka environmental impact assessment report ka baka submit hapo ka coach ka hapo ka Ministry of Environment and Forest ka submit ka ong ba ni ai kam hadu sanspa sao pau nyongut kibriu sanspa sao pau nyongut kibriu majority of that kidai na po snong nong try ni pat ni lengbah kador basnong ha ka committee ka badai ka bangaru dai membar ble jit kador basnong bangin yapan na po kala fa kita ki epic police verification labor license working permit jong kita ki nong try ki badai ki non tribal kala fa kam samla ban ai bo penlengo yang ni nama ka jitip jongi kong kala fa kam don hadu kata ki nong try hari ka suthok ya kata statement ke bakai te kemut lada ka thok kemut kadon bun kan ki vacancy apo la faj tambah kamon kan mana adu ta ibun ki vacancy hari kala faj kam tre mana lalor ko rumah apa maker dia ni finitip ma ado rumah kat lai tingkah siton kidi senong jungi ha bai aka hukum kan usuk ki pensam nomrim nam sutu su mariu motion ini di kat lai tingkah siton la dengi kan yo arspa tingkah sisni hari ni pertai ka we ka yen ka yo arspa tingkah sisni kimla ban le yeru kimla watang ban school ki kun sepo selong takadang wadi pensutu lem sabaroi baki dei pensutu baka nong try kam dei ka senong ka baong baka jingwan jo peni ka long ka jing mentoi krangi kampat long ka jing mentoi ka jing mi na ka meeting ka long bakin ay karai ha ka we pat ka meeting ka bangini kentu kata kalong ha last ni Friday abang ni lang uhatman bat kinong kitkam jo ka darbas nong try rengkat bat ka delegation ka ba kini kinong yakhi kin ha anong try lagum numur ka iya ka arspa nyoko ni kwa arspa nyoko Henry mo ta
Nah kalian juga ingin kuat ba at least hakani ka round ke benengkong kalafat kan ter kampu wei naman la ka wei pakai ye. Wei kat kum ka kerdan ka bagi kidan.